Kembali fibro saya simpan. Kami besok kemen ti mentara singi suabangan puli naka kitab jong ujir maya. Ngan ong ipi barok khot kiba ya ka YouTube channel jonga. Kamtam na kamenta kibriu kiba duk kiba jenjar. Ngam ong kiba duk besok mong ong kiba duk kiba jenjar. Kiba duk kiba jenjar bat kiba don ni ka thong na duk kemen sim. Ngan ong ipi ki kiba pile pi kam baro to kan mau ha ba ublei udei nong pentingan ya kam sim ke jong pi bat ublei uba pen urlong ya ki kam ki jam jong pi te wat klet ban penon buram yu wat klet ban aingu aidam yu wat klet ru ban kerku kerteng jong u namar ublei hi uba kraw ublei uba don bor halor jongi iwei pe iwei jong kon ben rio ba imakanik slaperthai handrai omdei tang na kamenta jong kajat ben rio jongi handrai baro kibrio kani kaperthai te dena takadaw balei haba ngingi kren ladakat banginang don kata kemensim bisni ya kiwei lani bangin kren ba kani kata ingin ong bet uta ulong kunta kita kejit ben rio kulong ta kita kejit ben rio kulong ta kata kampat de kemensim play bat ngan ong ipi ba borobor habang ngi wara lani ngi penmi kano kajing klumar lani kajing huri-hura lani da kajing dom kaba ngi keran bat ngi keran songset haba bun pat kani kamde kemensim jong ublai namar ngan ong ipi ba borobor hi ublai umsyong ha kato ka yeng sngau bha ne ka yeng baya kerkau ya kerkat baya lenyar baya hala baya le songset ublai umsyong hang tu ublai usyong hayeng yambrio ublai usyong bat kitu ki bas ngausi ublai usyong bat kitu ki balanat ki basipa ublai udan hangta te dena takadaw ba balei ba bunsin kaju pen perkhat yangi ki brio habangi syam kano kajing jenjar ha ka yeng kasam jungi kamot hangta hi kamot ublai usyong bat kami be ka jingkran nakar myang sentur jungi syapang ublai handrei balei pan hakiyeng basyam sngobha teng habangi lai songset ngi karkat ngi hala ngi rwai ngi siaw ngi le sngobha klam tip kai handrei hangta ublai umsyong namar kami bon kai baro ti dena takadaw ong to imsngi hala ijing sngotu bat tongam jelio hala ka jingmut jumperkhan bat tonget scam hala ka mensim la jong bat tonget hiru hala ka jinget hala dehi omdei bansha ya lambakla hakiwei kani ke jingit scam ka bangi ngidon ba manu napdeng jongi kibrio kamut ladangi kwa bania thok para brio namar ki penlong kam shisha wat ikajing thok ru tingan ong ipi ba kumbangi laja hake imlang salang ka jongi ru bonsin kaham saya ka urlong shisha kaham saya ka urlong shisha ti dena takadaw ba haba ngi le ngi kam ya kino baro khik ba ngi sko thu kum kibrio ha kajing em jungi ngi de ban long kibrio ki ba adkar ban ngi de ban da perkhat suwa ba ngin le ya kano kam de bangin sule songset lani ban sule lapla ti dena takadaw bali la dangi kren ya ka bala debja ngai iba baro khot kadei tang kajing thok sudah kababha kaduna kaktin kathyang kamansim hang habangi ngap apur bakran bakhana sngau thik ublai suda katba nda ngiladep yoi pat ya kaba hadin kamut kalong da khongpong pat ya ka kaba ngi perkhan bunsin habangi perkhan ba uta ubalakren ya kata kamut unbat triang lani unbat akakular ba ulaklei handrei kamsyam la long kumta bat ya ka kaba ngi yui ha ka imlang salang jungi ha ka sanchar khadar jungi kadei tang ka jing thok sudah dena takadaw ba balei ba buon hi kibriu ki baduk menta ngido jingkermen sanungin phai balada kita kibriu ki badon ha ka bor ki bangi ngi syania phause kimsyam la le ya ka badei katkum ka jing perkhat nak menta jongi kibriu baduk bat ka jing sayurot ka jing sya leben bat kajing le bom perkhan kabala kta ya ke imlang salang ya ki brio ki barit baria ka long thik kuba umdon blaisu handrei ngan ong ipi bajar kinu ki banget ho blai tongai skam haladi
wat saya lam bakla namar ublay umsem lay lam bakla handai dei ubrio hi ubay lam bakla ti dena kata kadaw ya ka e ka ba pinget ha ublay tonget nadu ka donut jong phi to aingu yo ublay tra kanra nala ka mensiem jong phi hi namar dei ma u hi ba ai kan ka mensiem jong phi ba bun hi na pedang jongi ngem sem la le kumta dena kata kadaw ngi sa elam bakla balingi sa elam bakla babon sien hiya ka jing thok jing sukor ru kibri kim perkhat chu ba ka de ki jing thok bat kim sko thu shu hiru ba ki thok handrei haba ki thok lani kile kam sniu ru ban pan ma bru kile ran badai nak takadaw balada sko thu ba kila baklaru kinang pan e bet kin ong bet em lada phim lap lani phim tep phim ui phim don sabut satar tang kata phin sa thok kla ngan ong i phi ubriu ubayat ya kalenti rangkat bot ublay kamul utip ya kata handre haba ngitip makna nginom tre apa dia ban keno nganom kedau kti nganom keno nganom ong hiru ba kalong kunta ya unu ubriu ubawon thok ke ngaru handre nga start halade nga sania halade nga nget halade bat ya ke kebanga nget tang manga hinga skothu bat bunsien hi ka julong kunta namar tang uta uba usia utar tang uta uskutu handre unong pong lei ong tang khandiat si tang khandiat handre kado kalakad he handre uta unong pong ong kam lei handre uta ba sapong upang handre uta unong pong te lei namar bakam de kado jong u handre tang uta uba usia utar tang uta uskutu ke jingpang ti dena kadaw bangan ong ipi lara kata ke jingpang jong pi barokhot ke ba pi pang hakamet ne hakaman siem jong phi andai hakabakut kalong ben tang ha ublei hi kaman siem jong phi kan tengen tang ha ublei hi kaman siem jong phi kan kemen tang ha ublei hi kaman siem jong phi kan syania tang ha ublei hi kaman siem jong phi kan yo jingsu namar belei hangni ha perthai ngem sim layo e kata ka jingsuk lani ka jing iet ke basisa walda ka jing iet ngitep bakala job ike perthai baro handrei pause donru ki bapenjot ke jing iet ke batang sipang sngi ke jing iet ke batang sitengpor ke jing iet ke ba la syukorno handrei ngan ong kamsem layam bat wat hakamat jung katmaru ke jing iet ke job ti mentang ngan ong ipi ya ke imlang salang ke ba ngingi don wat ya pensngap ya kitu kinong ben ya kitu kinong ko lada kino ki breu ki badok lane haba pi don ha kata ka jingjenjar ha ka jing ha ka imlang salang hayeng hasem ha ka jing duna ha ka jing duk jing kerdu ka bom don kam don jam ngong to phai se ublei miet labat stem ublei un sopan biang na benta jong pi lada pi mio ru lada pi biang kat bayo ru handrei pi yo duna ru handrei ublei un sopan tengan ki mensim jong pi pin om kuslai pindon ya kadur kmat ka po samraki bat kanom khuslai kam sim jong pi bat kai ke bangi ngidon ka bakong san hi kari kam sim lada pi yo makra pi don pi syong halor kaspa ka pawru haba kam sim kam don jing hun jing sup hang ta hi ka don ka jing khuslai hanre haba pi bam tang da ka jab kam lu ru haba kam sim jong pi ka suk ka kemen ba pi aingu aidam yo ble trekan rat hang ta hi kam sim jong pi kan pale ti dena takadaw kalong kalong ka badai yengi kalong ka dei rukom yengi bangin aingu aidam yu ublai dei re tang ba kamut ba ngimlong kristan lani ba ngimle ching mani kamut ba ngimla syu ban aingu aidam yu ublai namar ka tempor jong ublai hi ka banang kong ka di ka mansiem ka jongi bat ya ka ka bangi le ngikam baro nei namar ngi ya thok parabriu ru kamut parabriu ti kamut ngila ban ya thong handre ka jingmut jing perkhat ka jongi hi ka bisar yengi bat ka mensim jungi hi ka bisar ka ba ublei hi tedei na takadaw ba bunsien hi ka imlang salang ka jongi ngan chu ong ipi ba ya ka ka bangi bakla ngim de ban ya thaw ngan ong ipi halakisngi ya ka imlang ka salang jongi na ka menta ka jaj menriu jongi ba ublei trekenrat unda unri unsumar sukeu ban kieu na lakisngi halakisngi bat ngin long kibreu ki bayar ke jemut berkat bat ngin don ye kata ka jengna jeng start bangin nang kieu halakisngi
ngimdei ban iben yeno ngimdei ban kran ben yeno ngimdei hiru ba ngin ya pan bot ya kitu kibali asni wengi ngim habangi sngoto bangi sathok sa sukor to kiarno naki amdei ba king ngin pan her kapot na daka eke basni wiki handrei lara ki ada kading yapi baro ki basngoto to the daka what you the daka petrol namar haka jaka jung kading pi the daka petrol kan ing bat kan nang purstat kading handrei haka jaka kading to the daka khanang ba kata kading kan lipno dena takadaw ba ka eke ba ngingis ngoto to ngam jelio khanang bangin bha halakisngi bat lanu haba pisale asnio to pan phai dak ba bha namar khanang ba kata ka jingle asnio jongki kanom poisu syaka eke ba snio kaban yalam bat pen bakla ya ka jingmut jong perkhat badi kam sim jongpi ti kat ba pinang dom kata hiru nang bakla handai lada pim persya ya kata ka jingdom bat pikun haladi halaman sim da ka ba pi dua yu ble tekan rat ba un pen pale gem sim jong pi hang ta bin sa job eke baro ki jing thumu jong pi ti mentangan puliano na ka kitab jong Jeremia kalendong kebasan ka dekot bakandai deima bangan om pensitom yakum kini ki akor deima bangan om penhir keput yakum kini ki jat brio ngan saai hukum ya ki nongsun jongki ban pengat ya ki briso wan jongki handrai klem da pendu jendam ya ki ngan ya thu ya ki ban khalat no ya ki tenat naba kini kimdei ki jonga ki paj Israel bat Juda kila syat kala khat yang nga utrai ngala keren utrai ukan taj ke Israel ki paj utrai kila len yu kila ong un om le ngin om dik lano ngin om don thma ne nem snio kila ong ba ki nong itu lupa kim long handrei tangkal ba kim don kubor satya ya utrai nga ublei kenrat badon bor baro ngania thu ye pi ko Jeremia ayu kan saja yakini ki brio nomar ba kila keren kum kini kiktien ngan sapenlong yaki jonga kum ka ding hak sentur jongpi kini ki paj brio kin salong kum ka ding yap bat ka ding kan sathang lut phon yaki ko paj Israel utrai wan yalam kawai kejat benrio na bajengai ban hertma yepi kalong kejat benrio hendai ka baklan kejat benrio ka bakran ka ktien ka ba phimnang bat yaki ktien ki thli jongki phim sngotu utrai ulakran kinong set khnam ki siat ban penyam ki dei baro ki ruthma ki baklan kin sabam du ya ki jingthung jingtap bat iki jingbam jongpi kin sabam du ya ki langbrot o kin sapniap lut ya ki khon jongpi senrang bat kan thei kin sabam du ya ki langbrot bat ki jingri jongpi bat kin sapendu ya ki dingwan bat ki dingso dumbor jongpi ki kenhun sipai jongki kin sapenjot ya ki snong ker kendro ki ba phis ngau singan panban nga utrai ngala ong ba wat ha kitu kisngi ngan om penyap lut ya laki pa anda kila keli balei ngale yakini ki to yetho yaki ko Jeremia kumba philal det ya u trai bat phila kumba philal det ya utrai bat phila sakri yaki lei mender hakari jongpi kumta phin sa sakri yaki nongwei hakari ka bomdei ka jongpi ublei umaham yalaki pa to yethu yaki khon kiksiu ujakom to yethu yaki pa Juda hei da sumar ko riubit riwana kibadon kikmat handrai klam yu kibadon kiskor handrai klam yu sngew nga utrai nga kali balei sya phimting buram yanga balei phimkiu hakmat jonga ngalabu put ya keduriau da usiam uput ubane du bahkan om latam kaduriau kalala bansya kenting handrai kan omla banjam palat yu kideu kila ban kerhu handrai kin omla ban prung handrai phi kijat benriu ki bomutlab bat ki baharam phi la phai wak
bat phila ino yanga phem siam la ong du hapo la kadonut to ngin tieng burom ya utrai ublei jungi ubala aislam haba labiang kasamoy ha kasandrai bat keperem ubala ayengi man kasnam kaporon uba ayengi man kasnam kaporon penban kajing dakat jong phi kalapan pulom yakini ki babha bat ki pap jong phi kilapan jengai yaki na phi kireu dakat ki imlang bat ki pat jonga ki longkum ki brieu ki basinajar ban kemsim handre ki lapan ap jing riam ban ngat ki brieu kumba unong riam sim upendam ya karu daki sim kini ki lapan dap ya kayeng daki marluti naba na kani kadaw ki sadon bor bat ki sariubha ki sasngat bat ki saksamen ki kam dakat jong ki kim don put kim yarap iki konsuet da ka babisar hok iki kim ai ka hok jongki kim ai ka hok jongki basa ban ben handre ngan sa pensitom iki na ka banta kini ki ngan sa penhiar keput halor kani ka jat benrio nga utrai ngala keren ka ka ba pentriem ban pensayong kala urlong ha kani kari kinong itu rupa kim keren ya ka jing sisa kilengdo kile trai kli bat ki pat junga pat ki sngodei ya kani handre kin sale ayu enda kut kani kaktien ublai ngasngungo yu ublai ti ya ka ba phi yo sngo mentana ka jingpuli na ka kitab jung Jeremia ba ya ka ba phi i hangni bat phi sngo hangni bat ha ka jing im jonga bat ka jing sngo jonga ngamla ban len ya ka jing sisa ngamla ban len ya ka jing sisa ngan yai keren ya ka jing sisa bat balei ba ngi saja balei ngi sale balei ngim sngo namar ba dehi ba kamon bat kamon sim ka jungi kamtre ban kala dei na kata kadaw lada kamon bat kamon sim ka jungi nadu ka jing mut jing perkhat jungi ka kwa ban kala kamot kamdon ka jing ka bala ban khang lada kaman sim hi ka kwa ban kala ti kani borok khon kadehi kamon ka jong utrai ublei tang ladang i phai se ublei kamot unsap ngin sala ban yele persya iki bor jong ka jingdum ka bawan talep ha ka jing im jungi tang ha kerteng jong ublei ban borobor tolong tiba aingu edami ublei net step shua bangin thia rani mars nya ki shua bangin training ta kata kade ka kamram jongi iwei bangin aingu edami ublei na ka banta ka jing bahaba ka jing subon ka jong ublei trakandan ti tangkini kentien kublei siboni fi bro